Kaluwa Primary School, Hagashnong Mautangam, Southwest Castle District, Kabare Kaway nag school deficit, Kabala Jota Thai, Kabala Kala, Shakasemasi, Nakadaw Kajing Mamshim Kia, Banpen, Daki Nong Seng Yakanika School, Kajing Jingai, na Maukarwan, Sha Kashnong Mautangam, Kadan Kumba, Kanru Kilometer EA, Loong Bayakanika School, La Day Trai, Daki Kenhun, Ki Rio Shiman, Balatip ya Secretary Jong Gatay Kakenhun kum uba pilosopa Shangdia na kasnong tenai. Kat kum kakubor malayo banyakran bad uba lampranglin yaupnya ubade umentri jong kasnong mautangam uloong bagi kenna ki basyong school hakani ka school kidan kumba arphongun bad iwe inohikai bad hakani ka school kadan nado class A hadu 4 Kaba kam isang sot kadai baka yeng school kaba jupel long kelas ladap da ka edmasi suna bat kala peilut kitenum jong ka yeng namar ka jingjot rathai bat dap da ki edmasi ha ka kamra kelas lahap ban pelong kelas no ha ka yeng shet ja bam sngi jong ki kena school bat lada jur palat uslam lahap ban pelong kelas no ha yeng ki breu nakaliang jong upa Lampranglin yaupnya, Menteri Jongkashnong Mautangam, Ula Yatho, Balaseng Yakani ka Lower Primary School, Nadu Kisnam ka Kandai Spa Prapawi, Baka Shnong, Kala Persyang Banpan, Na Uniutrai, Nong Seng School, Bakin Pet No, Daka Borsh Nong Henry, Kini ki Nong Penyat, Kim Shim Latre, Ban IT No, Yakani ka School Hakashnong, Ula Yatho, Bakila Persyang Banpan Jingrap, Neki bor badai kami yaki skol Henry mshim layo satya. Ngaku mo orang bak senang jang kan kai senang mau tengam na penpau ke jing nasi aldang apai hakat na tule puthi jang kan kai senang mau tengam mar kan kai senang kan kai skol antat nado snapchat desktop papel nila sedang ban ni skol kala ban sesuai kata ro ngam datib ha te Henry kan kai skol kalong kumne kam long su skul ban kai hang ne la ban ra no ha kan ka jaka ke bangi ha penan kam ban ai bam sni ki kena kum bangi tip kata ka medimel te nang ta ki nong kai ro idan tang iwe nong kai bapri la dang pai ki nong kai namar tang iwe nong kai kan sistem adu kata kata namar ne ki kena skul ki dan kum ba ar phengut ai ki kena skul te gihaban sim nado ka kelas A namar ada ka skul khasi nado kelas A kelas B kelas 1 kelas 2 kelas 3 hadu kelas 4 te hadu andre teliki kelas ni ka we kan kai te kan sem stem hadu kata kata parnis ngethu hiro ba kalong kajing ka ba hadu kata kata ladang pai kalian jong pinang kai andre langi persang ban ya kendo ya kitnat puli peti hama kerwat na po di ai por mensua na wingi da undi po di ai ti ong ba namar kan ka skul kadai po kadai ka di skul te na po SSA ya la persang ban ya kendo andre na ka liang jong ka SSA ro ki ong bangi nam la ban ai extend teacher ya kini ki di skul tang ya ki government bar ki SSA hi re ya ki di skul ni nam la ban ai extend additional teacher hano honoro isnai kan ka skul kam dai shu ka skul kala dai ka semasi te kerpat ya ki nat dari me ya kan ka skul ba kin ya pilem ya kan ka jing ka jing jinjar jong ni kum kinong mot ngam mar ta ban ong klam ka jing nang jing start isnga ba nginam la ban pediang shu andre ba ka slem hikai la ka bangin yo ka jing hikai ya ki kena skul kalang community so kata kala we jong ki kena jongi hanes nong mot ngam te kepat ya mungkin nong miki break me ya kan ka skul ba nyarap lem bat sikinten ro ngaku ban penpau ba balai ba kan ka snam ngam balai ba kan ka skul kalong kumne namar ya kan ka skul la penya da ki reusimet kata ka parent meeting ha ka ba ki ba pej ba kme ya kan ka skul i dei ba PL Shangdiar ka bangi
kapangi sya khot ICI iba filosofar iba de nasional tenai te de mai iba pe ja kene ka skul te hot na kaliang kasnong ngila persang ban ong bangin pet no hi kene ka skul ha ka beda bat ki jingkhang kumne ha beda bat ki ben skul kumten mar pet tang ki ben ro kumdon ki jingkhang na do ki jingkhang he do jingkhang yet don te nang ta kan ke ding ro ka bala isang sot do kata-kata te ndrai hado kan ni kasngi ke ba mentang impat yo jing TPI nim ai ro ngtip te ngi la su put tang kalango bat ha jing skusi ro ki jing skudiau per ki jing smu sun ai bang pai ha ya ki khun ki jongi ha bang pha ha ni ka skul mar kamong hiro bangin pha ya ki kna skul ha ni ka jakat te ni ha ban ya kren ya ki nai kai bangin ong ban phin kai no ha kan ka ying papanan kam ha ba syat jasngi ya ki khna te mentak le haban hikai hang ne kar ban nyam ya ki khna mar ki khna kane ro ka dei tang kamera te kalang ka ba hado kata-kata ya ke be dei bar ki khna school bar kunju ro ki no hikai namar haba haban pet ya baro ki kelas handai tang we no hikai ka kerjang jong kane ka school ka de ka mau tengam luar primary school ha ka ba iya kani ka school la panya da kata ka parent conference te skri jong ka ta ka parent conference hak ni kisni deba filosofar sang dia nasional penai te nam tip su ye te charmala ne presiden namar anado bangala wan nga nu bangla dan nga ne ngam ki kan lum su ya kata ka parent bang ngam tip hiru don em nang ne nasional kita ki badai ki member jong kata ka parent te ngau klem tip namar wat hangaro ki klem ajing tip te kis na kaliang nasional ki supan pan ongin pan plat no na kata ka parent re do tangin pat yo ya ka jubab kan ne ka keteng ya ka skul